Let's go. Ka sarkar Uttaram kala da buang yaki visa jong ka puli putih jong ki kyrshan jong Hamas ki balik persya yaki Jews pat ki bapenjot penpera yakari Amerika Donald Trump ula soy yaka hukum terkam ha menta ubenai ban yakun persya yaka jinglek persya yaki Jew pat ula kular ban bekno yaki samla puli bat kiwei ha ki college baper ki bumdei ki nong snong bat kiwei pat kinong wei ki bala sim banta hakacing yaki ban kyrshan yaka Hamas bat kyrshan na banta ka Palestine ong u Donald Trump ha ka coaching tip halar katai ka hukum loong ba Uttaram un hukum yaki tanat jongkaan ban pengat ka bating yaki jing berngam bersit kum ki lehnoh kacing tanding kacing penjot bat kacing let dan bor persya yaki Jews jong ka Amerika ulaong susu syabaro kinong wei di basong basa kiba laya don benta ha kacing yaki kiba kyrshan yaki lehnoh Jihad ibu yakani ha kacing berbena kebanwan ngin ummap yapi bat ngin bekno yapi ong u Donald Trump hakani ka coaching tip ngan pendam no ru mardor yaki visa bat kiwei ki beriu jong paro kino kyrshan jong ka Hamas haki jakap pulih baper ki bala syapenjot haka cinglet dan bor jong kini ka babom padu dia menu ru